Bad haba nga kren ïa ka jingïatylli, phi la dei ïatylli u Mizo, phi ïaroh. Dei ïatylli u Punjabi, phi ïaroh. Dei ïatylli u Nepali, phi ïaroh. Dei ïatylli u Garo, phi ïaroh. Ban pynïatylli ka jaitbynriew kam long. Ba ngan kren ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew, phin ong u Bah Ardent uba sniew, uba khim jingmut, u racist. Katba dei ïatylli kiwei ki jaitbynriew pat phi ïaroh, phi ong da u Mizo to ba ïatylli, o u Naga to ba ïatylli mo, o u Punjabi, ha kata u Punjabi te ym long, ha, ba ïatylli, o u Garo ba ïatylli. Da pynïatylli ma ngi pat ka jaitbynriew, o u Ardent uba khim jingmut, o u Ardent u dei uba long communal. Haei ngi bakla haba kumta? Phi, kam dei ka rukom pyrkhat jong ngi kaba bakla. Phi, te namar kata ka daw nga sngew hangne kein, kaba ngi donkam ka Voice of the People Party, namar kata ka kwah ban tei ïa ka jaitbynriew. Ka kwah ban ïasyllok, ban pyni, ban kdew. Ngin ym salia ban kdew ïa ka jingbakla jong ka jaitbynriew tang ba ngin kdew da ka mynsiem jong ka jingïeit. Ym ba ngin pynrem, da ngi ong ngi bakla phi kane te. Kam long, to ngin hap pynbeit. Mo. Ban ïa ba ngi pun, bad ba ngi shu kren sniew na lyndet, ba ngi kren beit haba shit haba shai. Lada nga ngan ong ïa phi, nga ithuh ïa phi, ba lada nga i ba ka rukom ïaid jong phi ka bakla na kane kaba nga i mynta ne, ngan wad lad ba ngan ïakynduh ïa Ferdinand, ngan ong, eh, Ferdinand te ka bakla te ka imat ka. Kata ka dei ban long kein. Bad ngan tei phin sngewthuh, ngan ym kren sniew ïa phi, ngan ym beiñ ïa phi, da utu khynnah la long kumno kumto mynta, ches. Em. Ngam dei kein ban long kumta, dei ban wad ka lad ba ngan ïakynduh ïa phi, nong bari kumne jia ïa phi. Te kata kein ka dei ba ngin tei. Hynrei ngi kren ïa ka jinglong jong ka jaitbynriew. Nga ruh nga dei u bynta jong ka jaitbynriew. Phi, te mon nga sngewkhia. Te lada kine ki beit ki ryntih. Namar kane ka jingïaid lynti ka jong ngi ruh kam dei kaba nga dang shu mutdur shen lane dang sdang na u 2010. Ïa kane ka nongrim nga la dep ban tyrwa naduh ka 1999. Oh. Hashwa ba ngin ïa khlad lok bad ka 100 snem kaba rim bad ba ngin rung sha ka 100 snem kaba thymmai. Ha ka 30 tarik u Nohprah 1999, ngi pynlong ïa ka jingïalang hapoh YMCA Mawkhar. Bad 30 tarik ka KSU ka pynlong da ka concert, ngi pynlong 30 tarik da ka jingïalang. Bad ha kata ka jingïalang ngi khot ïa u pastor, ïa u father, ïa u home minister, businessman, seng bhalang. Bad ngi buh ka theme. Bad kata ka theme ka dei ka hok sha ka 1000 snem kaba thymmai. Khlem ka hok ngin ym lah ban poi sha shano kumba ka, mo, ka ktien ka ong ka hok ka kyntiew ïa ka jaitbynriew. Lada u politician lane u political leaders u leh hok ïa la ka kamram, u businessman u leh hok, seng bhalang ki leh hok, ki nongïalam niam ki leh hok, ka ri jong ngi kan kiew. Mon naduh 1999 ngi la bret, ngi la tyrwa ïa kata ka nongrim kaba ngi ïeng mynta. Te mynta ruh ka nongrim ka dei ka hok. Khlem ka hok, ha ki liang baroh ngin ym lah ban poi shano shano. Mynta ka nongrim ka jong ngi mo, la seng nongrim ïa ka VPP halor ar tylli ki nongrim. Ka nongrim kaba nyngkong ka dei ka synshar khadar kaba khuid. Ka nongrim kaba ar ka dei ban ïada ïa ka hok longtrai bad ban pynskhem ïa ka hok longtrai jong ngi, u trai muluk, u trai jaka. Bad ngi la da ong ruh khlem da lehbeiñ ïa ka hok katkum ka riti synshar jong ka sorkar India ïa kiwei pat ki bym dei na ka jaitbynriew jong ngi, kiba la shong, kiba la heh, kiba la pun, kiba la san. Te kaei kaba donkam mynta ka long ba ngi hap ban pynsngewthuh ïa ki nongshong shnong jong ngi, ki trai muluk, ba ngim dei ban don kato ka rukom pyrkhat kaba khim kaba ong, haba ong khlad jait kaba mut ruh salonsar. Excuse me. Ki don kiba la kha, kiba la heh la pun. Ka dei ka kamram jong ngi ban ïada ïa ki. Ka dei ka kamram jong ngi ban leh bha ïa ki. Mo, kiba la ithuh tang ïa kane ka ri, kim ithuh ïa kawei pat. Wat la kim dei na ka jaitbynriew jong ngi, namar la kha ïa ki pateng la pateng la pateng ha kane ka ri jong ngi. Kan ym long kaba U Blei un sngewbha lada ngi shu ong ïa ki baroh kiba sniew lane ban beh lut ïa kita baroh. Em kum kata. Hynrei ban khanglad phi ïa ka jingrung kyrthep jong kiwei kein. Ngi kren ïa ka jingwan rung buhai shnong jong kiwei pat sha ka ri ka jong ngi. Kine kiba dang rung thymmai ha kine ki 15 ki 20 snem, ki 25 snem lehse nga lah ban ong. Kine kiba la don naduh hyndai kulong kuma hangne. Lada ki sngewthuh ba ki ïoh ïa kata ka jingïada ka jong ngi, ki ruh ki sngewthuh ba ka jingwan buhai shnong jong kiwei ka ktah wat ïa ki ruh. Ka ktah wat ïa ka ïoh ka kot ka jong ki. Mynshuwa ki dukan khlad jait lehse dukan dkhar ki lah ban don tang 100 tylli, hynrei mynta ki mih da ki hajar. Mano ba shah ktah ha ka ïoh kot? Kito ruh ki shah ktah. Te ki ruh kin ai ka jingkyrshan ïa ngi. Nga la ïakynduh bun kiwei ki jaitbynriew, ki ong ngi sngewthuh ba ka jingïakhih ka jong phi, mo, kaei kaba phi kren ïa ka influx, kaei phi kren ïa ka ILP, kane kan ïarap wat ïa ngi ruh. Hynrei kim nud ban mih shakhmat, kam dei kaba suk ïa ki ba kin mih shakhmat. Hynrei kito kita kiba la kha la pun la heh ha kane ka shnong ki sngewthuh ïa ka nongrim ka jong ngi. Kim pyrshah. Hynrei kiba pynphriang khubor pynsngewthuh bakla ki dei hi ki jong ngi hi kein. For political gain kein. Ma haba ka VPP ka long ka threat. Te obviously hi kin pyrshang ban wad ki lad ki lynti ban ong. Mo kumba long mynta kane ka election hapoh Nongkrem constituency. U don uwei u candidate uba leit sha ki jaka kiba shong bun ki dkhar. U ong uto un da jop uto phin shah beh lut ma phi sa baroh khoit. U dei uba isih uba shun dkhar. Kata ka dei ka campaign ka jong uta u candidate. Wan pat sha kane ka jaka. Mo, sha kane ka jaka ba don ki Khasi. U ong uto u Ardent u dei uba ïeit dkhar. Long bi tang ban pynsngewthuh bakla. Namar balei hana ba ha ka por ba u file nomination u pyndonkam da u lawyer u bym dei u Khasi. Te phi hangne ki dei ban sngewthuh ïa ki briew. Ngi ngim ong ba ngi shun dkhar. Shun bym dei Khasi. Te ngi ong ngi khang lad ïa kiwei ki mynder kiba wan sha ka ri jong ngi ban leh trai khlieh ban kurup ïa ka kam ka jam ka jong ngi. Kaba ktah ruh ïa ka kam ka jam jong kiwei ruh ki bym dei Khasi ha kane ka ri ka jong ngi. Hynrei ban ai ka jingïada ka dei ka kamram jong ngi ban ai ka jingïada ïa kine kiba la kha la pun ne. Te lada kine ki ïoh ïa kata ka message kaba na ngi kaba shai na ngi kin sngewthuh. Bad kaba ar pat ka long ba kane ka dei ka ri ka jong ngi, ngim don da kawei pat ka ri. Ngi ju pynsngewthuh na ka liang jong nga marmet nga ju pynsngewthuh ïa kine kiwei kiba la kha kiba la pun ki bym dei ki Khasi, nga ong tang kawei, me dei ban tip ba kane ka dei ka ri ka jong ngi. Me la kha hang ïa me hangne tang ba mem lah ban long Khasi tang ba la kha ïa me hangne. Me dei hi u khlad jait. Te kaei kaba donkam ïa me, me dei tang ban, me dei ban sngewthuh ban ithuh ïa kata. Ban recognize ba ngi dei ki trai shnong hangne, me ai ka respect kaba dei ban ai ïa ngi, mo. Kaba ngi dei ban ïoh kum ki trai muluk ki trai jaka. Kan ym don kano kano ka jingïapher hapdeng jong ngi bad me. Kata ka jingïa, mo, ka jingïatyngkhuh. Ne lada me pyrshang ban pyni bor ïa kata te ngin ym shah.